Kaseng United Democratic Party kabadi kawai na kiseng san pertai Riew Kaba hapo kejela. Menta kesengi kala ilum yalang yala ki parada khot kanek seng na kabenta ki shibun ba ki kam ki bakum ka parti ka don kam ban penkre na kabenta ki election arajar pulai. Kaba kerpang hagane kesengi kalong ke jing Pyniasoh jong ki Nongialam na ki jaka baper bat na ki kenhun ki baper ki bahapo Bhoi district sya ke parti United Democratic Party. Kum kadak jong ke jing Pdiang subha ya kini ki Riew Rangbah sya ke parti UDP la Pyndeng dagi Lama jong ke parti. Ba atulas kalwing Ba Najim Harmalki Perseverani But Hagane kesengi laidon ru nadu ba kermen shela ubade wei nagi menteri ke sorkar jela ubade nagane keseng san pertai nang tau Dr. Jemino Mautho ubade general secretary keseng uba don bok khomdej ubade presiden keseng na Bhoi district ikong preti khar pengrup ibade presiden jong ke UDP women's wing ikong rona khomdej ibade secretary uba don kupar sumer bat kiwei lang do hi barok kawai namar kumpi manta ke jing pembet hapo jang ke coalition government jongi bagi ong ba haga constituency jong u MLA u coalition MLA jongi de chief minister jong ke constituency na kata ke daw ngim la ban le ke na banta jong pi hapo jong ke ni ga Bhoi district tingi panma ya kata banginge scam bangin sayo ya kini ki MLA na ga Bhoi district but hangta kan pli galat kelentin mata jong ki MLA ki bansawan ban le ya ki kam na banta jong ke Bhoi district ki ha ki banta ki babon ki liang basa ko weru nashkwa ban kelimo na ki candidate ha ki arajar khalai le ne arajar ka prakar ki ba yudon lam ban ta sni ke gadaw ni yereman ha gene bon trai nila yetip hi ke gadaw khamtam ki tu ki sans ni le ne ki news ni kata gede ke jing ka bangi mat kum ke regional party repila se tho ithara gangi scam ba bunsen ki brief ki yengi bono kasbi pilai ki oh ni don kam ni ka UDP ni don kam ban ka baga UDP kan poi ban sanchar ya kini ka state jongi hende at the end part belengin poi shman belengi yo tang Riew news kade bagi ta ki last Shingi jantiang ni ong ki finishing na shingam tip ki ok no kata ke finishing ke belong vulnerable ke belong very tight ban sensitive bang ong very sensitive ke jingyong jingman jong pi kata ke way bagi Riew ki internet ya ki candidate and then second ban long finishing ban pempe don't come hi ya kita ki source ki materials ki balong ban pembe ya ka kam at the end Bat khamtam ni kini ki Riew Rangbah bawan ban Pyniasoh bat ka parti jongi akan ni ka por ka bamenta akan ni ka sngi ka bamenta ban ngit skamba da ka jinge trei tom lang jong kini ki balayawan ban Pyniasoh ban ngi ka parti UDP akan ni ka kenti ka bamenta rengkap bat kini ki Rangbah ki longkme ki samla kentai bat chenrang ki ba don ka tak mensim ban kershan ya kenika seng UDP ke jongi ngin penki biang sisien ya kenika seng UDP bangin yo ya ke jingjok kum balong haki por ke bamenchwa kum labatai na ki Riew Rangbah paus nem khat khnai spa khnai pulai ni yo adu laingot ki MLA balingim la ban yo hak araja pramo laingot araja pra ngirang yo hi ki balingim la ban yo How news nem arajar alpulai